kata ka jingkitkhlieh na ka bynta jong ngi ki trai muluk, ki trai jaka. Kim shym la wad ki lad kumno ban kyntiew ïa ngi ha ka ïoh ka kot. Kim shym la wad ïa ki lad ki lynti kumno ban kyntiew ïa kane ka jylla. Hynrei kaei kaba ngi i, ka bun sa tang ka bam duh bad ka bam sap bad ka pyni bor. Dei namar kata ka daw ngi, ngi la rai ba ngin ïaleh pyrshah. Bad ha ka por ba ngi, ka la don ka jingïakynduh hapdeng kita ki seng riewlum ba ngin ïathaw sorkar, ngi la leit ha kata ka jingïalang ban ong ba ngi, ngi kwah ban ïatrei bad kane ka sorkar lada ngi thaw halor kine ki nongrim kiba long ki mat jingkular kiba ngi leit ban kular sha u paidbah ha ka por election. Ba kata ka long kumno ban ïeng pyrshah ïa ka bamsap. Nangta kumno ban khanglad ïa ka jingpynlut phut, ïa kata ka jingbymduh. Namar ngi i ba ka sorkar kam shym la lah ban siew tulop ïa ki nonghikai. Ka sorkar kam shym la lah ban pynbiang dawai ha ki jaka sumar. Ka sorkar kam shym la lah ban pynbiang ïa ki nongrep. Ka sorkar kam shym la lah ban wanrah ïa ka roi ka par namar ka jingkyrduh pisa. Ïa ong donkam ban pynsangeh mardor ïa kane ka kam ban thung chairman, thung consultant, thung kam ïa kiba la shongthait na ka kam sorkar. Kita ki dei ki nongrim kiba ngi ngi la leit ban ïakren. Hynrei haba kut, khlem pat poi kita ka jingïakren la long ba shu leh drama. Jah uwei hadien uwei u party. Sa tang ka VPP mynta. Bad ngi la don mynta ha ka liang pyrshah. Ngi ngim ong kum kita ki seng kiba la jop bun ba u paidbah u jied ïa ngi tang 11 te. Ngin ïakren aïu? Hynrei ngi, ngi mih shakhmat, ngi tyrwa sha u paidbah halor kine ki jingeh. Kine ki long ki mat kiba ngi la pret. Kine ki long ki mat kiba ngi la kular ïa phi, ngin rah la ka long ha assembly lane shabar ban weng ïa kine ki jingeh. Ngi ong ba lada u paidbah u ailad ïa ngi ba ngin don ha ka sorkar, ngin pynthikna ba dei ban peit ban khmih biang ïa ka bhah thungkam lane kata ka reservation policy. Ngi khlem ong ba phi jied ngi tang saw ngut ngin leh aïu. Hynrei ngi la kren, ngi la pynsawa hapoh assembly. Bad u Chief Minister u ong ïa kane phi lah ban leit sha ka ïing kashari. Ka ïing kashari ka la ai ka jubab kaba biang ba em, ngi ïeh ha ka jingstad jong ki nongthaw aiñ bad ka sorkar. Naba ka sorkar kam treh ban ïakren kumba ngi la ong, ngin hiar madan, ngin hiar surok, bad ngi la sdang mynta. Lai tylli ki program ngi la dep ban pynshai paidbah ha Mawlai, Ïew Mawsiang, bad kumjuh ruh hapoh Jaiaw. Ka first phase jong ka jinghiar madan ka jong ngi, kitei kiba don shatei shatdong, ki bym pat skhem jingmut, ngin ym pynbor. Ngim kwah ban shu pynbor. Ma, hynrei kin wan ha ka jingskhem jingmut jong ka jinglong dkhot ha ka party ka jong ngi. Te lehse ngan sa kyrpad ïa kine ki rangbah hangne kumno ba ngin pynbeit bad ki samla ba ngin ïarap lem ïa kane ka kam ha kane ka por ban pynrung dkhot, ban shim ïa ki kyrteng. Ba lehse lada ka por ka shah ruh, ka por ka khim, kin shim noh tang ïa ki kyrteng ki jong phi bad ki number jong phi bad ïa ka bai membership mo. Lehse yn sa nang ïa bad ki contact number khnang ba yn pyndep ïa kita ki form, nang ai noh sha ki form sha phi. Kata lah ban leh rukom namar nga ngeit ban ym lah ban pyndep tang hapoh shi kynta kynta ïa kane ka kam. Te nga ai khublei naduh ka dohnud bad nga don ka jingkyrmen. Nga don ka jingkyrmen ba ka Voice of the People Party ryngkat bad phi ki paidbah ngin lah ban wanrah ïa kata ka jingkylla kaba shisha ha ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Kumba la kren mynne da i Joint Secretary i jong ngi ba ngi kum ki paidbah ngim dei shuh mynta ban shah jem. Ba ngim dei shuh mynta ban shah jem. Ngin ïakhun ba kin bam sap, ba kin bam duh biang sa mynta san snem. Ngin long kiba peit ngor kum ka party ryngkat u paidbah, da donkam ban ïakhih tyngeh, ngin ym kynran dien na kaba kum kata ka jingthmu ka jong ngi. Te khublei shibun na ka bynta kane ka jingpynpaw ka jong ïa kata ka jingkyrshan. Bad kata kaba phi pynpaw ba phi da thrang sha ka por, baroh kiba la hiar sha kane ka jaka kin rah kti lang ban pyni ba ngi la shim ïa ka rai ha kane ka 24 tarik u Ïaïong 2023. Nga la pynïasoh ïa lade bad ka party, ka Voice of the People Party, da ka jingthmu ban pynkhlaiñ ïa kane ka seng, ban nang ai bor shuh shuh ïa ki nongïalam jong kane ka seng ba kin nang lah ban ïaid shaphrang bad duh ban long kita ki shipai jong kane ka seng. Khlem don da kano kano pat ka rukom pyrkhat ban leh pyrshah, ban burom ïa ka jingpynïaid ka jong ka seng, ban burom ïa ki kyndon jong ka seng bad ban burom ïa ngi kum ki nongïalam ba ngin pyni sha ka pyrthei ba em, wat ong shuh ba ngi ki Khasi ngim ïa ryntih, ngim ïa tylli. Lane wat ong shuh ba ngi ki Khasi kiba khawpud, em, mynta ngi la ïoh ïa ki nongïalam kiba shlur bad ha ka jingkyrshan jong ngi paidbah ngin poi sha ka thong jong ka jingïap. Khublei shibun ha ka jong phi kiba la ïa rah kti. Te ha ka jong ka jinglah ka jong ngi, ka jingstad, ngi duwai man la ka sngi ba U Blei un ym ïehnoh ïa ngi. U Blei un ai ïa ngi ka jingshlur, un ai ïa ngi ka jingstad jingshemphang, un plie lynti ma u. Lada ngi la shaniah ha U Blei ba ngi shakri, ngan ong ïa phi, kam don kaei kaei kaba lah ban ïeng ha khmat jong ngi. U Blei u la tynjuh shuwa ïa ngi tang saw ngut ki MLA. La ngi hun ne em, ngi burom ne em ïa kata ka mon ka jong U Blei. Ngi pdiang burom, hynrei ngin ïaid, ngin jop ïa ka MDC, ngin jop ïa ka MP, ngin jop ïa ki mat kiba bun, bad ngin synshar ha u snem 28. Kata dei ka thong jong nga jong phi iwei pa iwei ki dkhot jong ka Voice of the People Party. Te mynta ngan ai phi ki ban ïarap lem kumno ban shim kyrteng ban pyndap ïa kine kiba kwah ban long kita ki active member bad kita ki primary member. Active member mut kito kiba don ka jingthrang ban ïa kit kam ruh mo. Te ki active member, kito kiba kwah ban long tang ki primary member kin pyndap tang ki primary member kiban ïa don mynta ha ki jingïalang kiba kum kine. Te kiba long tang kum ki nongkyrshan ruh kiba don por tang shisien lano ruh, te kiba kum kita ruh ngin ïa buh da ka register kaba kyrpang khnang ba ngin ym ïaid lait na kiba kum kita ruh ki nongkyrshan kiba ïeit ïa jong ngi. U Blei un kyrkhu ïa phi. Kynmaw lem ïa ngi ha ka jingduwai. Wat ju klet ban duwai ïa ngi. O nga sngewtynnat haba nga leit sha rum shaneng nga ïakynduh ki longkmie, nga ong Bah Ardent, ngi shait duwai namar ka jingïada ka jong phi. Teng teng haba ki lap ïa nga ba nga ïaid marwei sha rum shaneng, ki ong wat ju ïaid seh marwei, ka pyrthei sniew kan ym long. O em lei lei. Em, ngi shait ïohi ïa phi. Phi marwei marwei phi ïaid. Ngim ju ïohi kum kiwei ki MLA ban don kita ki nongpahara, nga ong ngam donkam nongpahara. Te u dei u nongpahara jong nga. Ngan shu ïaid tip briew tip Blei, ka la biang ïa ka jingim ka jong nga. Ta ïa kam bamsap, phi la ktah ïa ka kam bamduh kaban ktah ïa ka jingphoida jong ki katto katne ngut, phin hap ban husiar. Nga ong ngi sngewthuh ïa kata. Hynrei ngin ym ailad. U paidbah un duh nong na kane ka spah ba U Blei u la kyrkhu ïa ngi. Ngin kylli pat ïa ka ri bad ïa ka jaitbynriew. Ngim mih tang ban jop election. Lada dei ba ngi mih tang ban jop election, ngin ym pat mih tang mynta. Nga lei tang shongthait, ym pat ïoh shongthait. Naduh ba seng ïa ka party nga la thait, nga la jrem shisha. Ka met ka phad, hynrei nga ong em, ngan sa shongthait haduh da dep ka election MDC MP. Ngan sa shongthait ar taïew. Kin ym ïohi ïa u Bah Ardent ar taïew shongthait hadien ka MDC ka MP. Hynrei ïa mynta ngin ïa trei shuwa namar ka kam ka dang dawa. Te to ngin ïa trei mynta nangne shakhmat ban pynsngewthuh lem ïa ki bahaïing bahasem, ki para shnong, ki para thaw, ki marjan ki marpar ki jong ngi, kumno ba ngin nang pynkhlaiñ. Kane ka dei ka seng ka jong u paidbah. Voice of the People, ka sur ka jong u paidbah, ka seng jong u paidbah. Ba ngin ïa